Kublai vi baro ki viewers, baro ki nong shnong jong ka rikasi berjantia ba hadang hapu ka Shillong Parliamentary Constituency. Hakaba hagini gi singi, dang hagini gi kindiat singi kata hak arterik ka Voice of the People Party kala da bu ya ga thong bat kala da jit ya i Dr. Batskam Marbo ba in long way na ki kertong bansa aireng na unta ka by election support Lok Sabha haka jaka jom ilit Dr. Ricky Ejasengkan di kermen ba ki nong kersan jom kerikasi berjantia kumba pila kersan kumba pila penjob don burom ya i Dr. Lead Dr. Ricky Ejasengkan haki ni gisnen ki beladep kermen ba mentaka kentiru haka ni ka by election in penjob don burom ya i Dr. Batskam Marbo ba inla ban buddin ya ka kam ka badang sateng jong lead Dr. Ricky Ejasengkan dilada ngi kum kinong kersan lada ngi kum kinong shnong jong karikasi berjantia kubangala ong bangidang dei hapo ka Shillong Parliamentary Constituency ngin ai ke jingkersan ngin penjob don buron biang ya ukurtong jong ka BPP la cikna ba unlong uta unong buddin ya ki kam ki bau ne u MP balali no aswa jeni u la bu bat u dang pensa te nagliang jong EMDC jong JHADC ru i la terwa sha ki pat nong kursan kita i MDC Dewi di laong ba sha ki pat nong kursan baro in penjob don burombiang ya kurtong jong ka BPP ba unang la ban budin ya ka kam kaba i Dr. Ricky Ejasengkan i dang pensaten namar ba ilalik no aswa di kata ya i Dr. Batskam Marbo kermen skam ba mentah ka kentiru ngin bu ya ka thong wan ra ke jing kala po keri bat ke chat ban ribu jungi wan ra ya ke jing ya teli apo ke imlang salang banum don kono ke jing ya pher jengmut ke jing ya pai ya pra hapedeng jungi ki arliang kata mengi khasi habang khasi bat jantia ni long be shitli kada du mentah rei kumbang le i hagini ki sngi ki balade kila don kini ki nong mi kwan sedang ban penpai penpra ya gajai bendri khasi bat jantia rei ni kermen ba dengba yani ka Voice of the People Party kan wanra jing ya dei kabaya janna du kata ba ngin ya te song ya kata jinglong khasi ki jungi wala dangi kam bangi dei kita ki penar wala dangi kam bangi dei kita ki boy ki war ki maram ki lengam rei ni dei be ha kaju kajing khasi no uju utunum utendai bangi khot khasi te kermen ngin yatli ngin yang skam bai tangkawe bat ngin vote ngin penjob don burom ya i Dr. Batskam Marbo how pra